ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka La ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Ka kanhun ya kai jong ka Kith United FC kala haban mat no ka jing Shah rem ha ka jing khon persya ya ka Nangkiew Irat FC ha ka Limpong Invitation Knockout Football Tournament balapanya ka New Longstein Sports Social and Cultural Club. Haba phai sa ka tay jing khon ha padang kita ki atli ki kunhun ka bala long menta ka sngi ha ka madan New Longstein ka long shisha ka jing le kai ka bitanan bad ya kha hadu ka ta bad ha ka pasdang ka Nangkiew Irat kala yo man pin ki jar nangkong ha ka menet ka ar pusau lingba urang ye le kai khmat u heavy stone rang slang. Tang hadian katu ka ni minit kala yo man pin phai ya ka shigol ha ka minit ka ba sau pulai lingba ka gol bala thep da uliverson yaw phnyau bat kala yo biang ya ka kabuk ser ban thep se ka gol ka ba ar ha ka minit ka ba sau pusan lingba u kamen lang marthong ha ki minit ki ba khatdu ashwa ban kut no ka ji le kai ka Nangkiew Irat kala yo ban pen ya khat biang lingba ujo urang thep gol u heavy stone rang slang ha ka minit ka ba khandai pho kat adu ba ka ji khon kala beteng Sasha ka extra time ka ba live minute but day ha ka extra time ba urang up goal ka Kith United ula Jingbakla ban kinchat ka ball ha ka ba heavy stone ula yo ban kirwet sia ka goal ka ba lai ha ka minute ka ba shispa iwe